banyak sedang no jaga jeng sekri jeng yautrai haga nega step ngan pule katukan ni naga tin jong play haswa bangin yok banyak saprang haga benta jong jeng sekri jeng yautrai haga nega step tu aingu yautrai nama rulong ubabha nama gajing isnei jong u gabam jukun tu aingu yau play jong ki play nama gajing isnei jong u gabam jukun tu aingu yautrai kitrai nama gajing isnei jong u gabam jukun ngipriang sengau bah ki pastor ki bolong kinong syarai hapo jaga distrik kinong yarap kentei bat cenrang kirang ba jong ka distrik kinong kitkam hakitnat ki baper kumbala penbaik daga program komiti rengkat lem bat pi ki para bengai ki balewanang hagane step hagane balang bangin yok manja sekri yautrai daga jing sekri kaban light lut bangin dia ya kaban pendon buram ya kageteng ke jong trai bat ban yoru ya kaban lek hajan jong uringkat bat ke jing duai ringkat lem kabang yo ban ngap bat ban skor nagakin ke jong play te haswa bangin yo ban ya sakmat nakwa ban pule ya ka program kabang gede ban pendep hagan nega step jong gede gede seng ka basipo waje ginong yalam jing rwai kanong daga music team jong ka district Shillong nang taga choir nginyos ngau naga balang play soreng kam bat ka balang play namolai mosyer nang tapat ban pulis dang bat duai hagabas dang jong gede gede seng kalong da evangelist jong kabalang kajong play mekalai bersam bade insyadru ya gede kabalang hang ni hamau yong ringkat lem badi pastor pike hujan bagata kalong iba ten ban tenam hadem nang tapat hadin balum ye gijing aingu yin yo ye gijing duai bat penkentang ye gijing aingu dai ba dabbor hujan bat ka kubor ka bangin yo ngau pat kalong nagaktin gidong belai lamau sekri yung trai i pastor DB Saryang ki artligis nem ki balalaik no hadu menta kilolong kisnem ke balawanra ya gajing seyong kabakrau haga bertei situlup kentup ru yang iki para bengai ke badon haga ne distrik Shillong da gajing wan jong ni COVID-19 kalau wanra ya gajing pandiaklat hage bubun ki benta ke balakta naduga imlang gasalang kalong yeng kalong sem bat kumju haga jingay bat gajing sekri ngira duru yegi babun ki para bengay ki ba koridor jong ka distrik ya ka bau blay ula ibit ban simno ya gajing im jong ki daga ba peniklat nap ding jongi lengba gajing kendu bat jing sem yau new knyang jing pang rengkat lembat kiwei kija jingpang kiba kilia kendu bat yesem haga jing im jongki haringi aingu yau blay haga nega step sajasen pat kum ki kun jong kabalang wat la kalong ke jing penbei haga nega rukom kabala ban wanra ki jing pen kelomar jing mut yiki bubun ki para bengai balai wala sujit banwan sagane gajing seng tanda yagane baro lale kat bakum kada gajing stat jong ki bapek bakmi hagajing paniai yaga kam gajong play hapo jong kada gajing sik ngipriang
ya kene ke jing ban baik ban ngin long lai luj ban sekri yau trai da ka klet no ya ki baro ban ngin aingu yau bo blei udang pli kene galan bangi yo ban yo poilang kat ni ha kene ke jing seng ha kene ke step ha kene ke sngi bat gumju nadu menin ke sngi baro si sngi tingin sedang no daga bangin ruai ya ke jing ruai ka balai pon nyau ka jing ruai se men sim ka balai pon nyau ka baong ngilawan menta haji ke senglang kat no ngis ngongu yublei ki donut jongi ki dap da jing kemen da jing i yublei ka slei ong ngin ruai ngin ya ro yau trai blapan im yagi ngin ruai da ka jing kemen haleluya ngin shat kemen ngin ruai lang bat ngin ya ro ter baro ki dekot ngin ruai da ka bayang Gilawan mentah hajing ya seng lang kandungis kongu yublei kidonut jongi kidap dajing men dajing in yublei kashlei ongin rai ngin yaro ya utkai blabun Kajing men, hallelujah, ngin shat men, ngin rai lang bat ngin yaro. Iwan ya shempat hajing long kawe, ngin yaro ya utrai jongi. Kajing men jing jong kiri kuti mai, uji suring Shempat hajing itu play hajing ya selok patian dodot belakangku iwan kitut nang hajing kojing it patian mungkin wai in ya roh ya utrai belakang
Dia shwa bangan duai ngan puli naga ketien ka jong ublay. Naga gospel ka jong u Matthias kalnong ka bakat nriu. Ka dukot ka bakat lai ter ki kentien ki baong kumne. Haba u Jisu lawan syakipang Kaisaria Filipi. Ula keli ki senran jong u udaong. Ki briu ki ong u eyanga. Ukun u briu. Kilaong te don ki baong u Yohanes unong penbaptis. Kiwei te u Elias bat kiwei pat u Jeremiah. Lane u wei na kinong itu lupa. Ulong haki pite piong banga long u ei. U Simon Petrus ulayatu bat ulong. Melong u Chris u kun u blay baim. U Jisu te ulayatu bat ulong hau. Suk mame ko Simon ukun u Jonah. Nabaga do bat kasnam kamshim lapen I yakata hame. Henry ukpa jonga ubah beneng. Ngaru ngaong hame bame long u Petrus. Bat halor uniu mau siang ngante yaka balang jonga. Teki kerdop kadujok kinom la yaka. Bat ngan ai hame yaki syabi kahima ki beneng. Te ka ei ru yaka ba mente haka kendau. Onte yaka ha beneng ru. Bat ka ei ru yaka ba men pelaj ha kendau. On pelaj yaka ha beneng ru. Tu ini duai. Atrai ngau ban aingu yaka jinglong kat ka jong me atrai. Nadu menen ka sngi balas dang yaka ni ka Jeseng district haka ni ka Jaka. Ngaingu yaka jing penyat bastat ka jong me atrai. Nadu ka sun beneng. Hadu kani ka klam corona ka bala trejur hikini gisnem. Aingu yame atrai ba hakani ka ri menta kala duna atrai. Baru pailang ujong me ulala ban yat syakmat haka jing syakri yame. Ban pelong ki Jeseng. Bat kumjur ki Jeseng ki bahe kum kani ka Jeseng district. Try ngaduai hame atrai nakamenta kani ka balang kabala pedang atrai ngadwai men kerku yaki nong penyat kerku yaki para bengai ki baya ket ya ba ki bala minot atrai ki bala petmiet petsngi atrai ban pen urlong ya kane ka jing pelong ya kane ka Jeseng district try ngadwai hami atrai ba kane ka Jeseng district kanlong ka ba job atrai amtang ya kane ka balang ha kane ka Jaka henry ya barok upai lang jong me bawan hakeleng kani ka district atrai bawan man mani me atrai ban wat ya ka khmat ka jong me atrai try ngadwai kumju na ka benta kani ka Jeseng ha kani ka step bame men penya ya ka wei ba ka wei ka benta atrai kantam e ka kubor na ka no syakri jong me ngadwai ha me bame men pensle do men sim jong me atrai bahabang yo ban ngau ya ka kubor atrai ngen mat ya ka jinggur ku ba kenja men sim Bangila ban im atrai kat bakum ka ketin ka jong me. Bangila ban le ya ka mon ka jong me atrai. Bat kam tam e ngadwai hami atrai. Bamen wan lam ya ka jingyalong ka wei atrai. Hakani ka district baraka wei. Balada dan kano ka jingduna atrai. Ai ba ka jing ai ka jong me atrai kan tap ikita ke ige baro. Ai ba ka jing iet kanang rahem atrai. Hapadeng ki briu ki jong me hakani ka district baro. Yalam mami atrai yang iwei pa iwei atrai hakani ka sngi hadu bakan dakut kani ka Jeseng district ngadwai hami atrai bagin mat ya ka jingkur khu ka jong me atrai bagila ban pinsngom ha ya me atrai omtang hakani ka sngi henry khamtam e haka jingem ka jongi ka baman ka sngi haka kerteng ka jong Jesus Christ ngadwai amen. Keblai cibun ba ban tenam kijing pule na ketin ke jong play bat kijing duai ya ga ba philayo ban bu hakmat jong trai ha ga ne step sajesin pat ngin ya solang na ga jing ruai ga basan puar ngin ya sakri yo trai da ga ba ya solang na ga jing ruai ga basan puar las lemba la ya tulupa ya ga por ga ba menta habakan nong ba bakui balang ublay
hakli kilumkan pernai kelengkari kum jingsyai badaka gijaj benriu baro kin tuai lang ter baro gidekot sayutin giderwai daga bayang Las lembala ya tulpa ya kapor kabamenta habagarong baba kuy balang ublay akli ilokan pernay kelengkari kunjing syay madhaga kijay penriu baro Kum ki khôn ki jong blei
ngidon kadau ko bakrau ban aingu yau blei bola ay yang iya gane ko por ka bakordor kum mangalaong ka basdang wat lagi ni adligis nem balali no ngiladu ya kaban yo ya ka jinga syagri lang kumu pait lang jong ka distrik ndai hagane ka snem bat hagane ka stem ngiyo ban ya walang kat ni in ai ka burom kajingu bat kajing pendon burom baro yau trai namar kajing dor kat jong ulem bat ngi halam marwei bat hage juga por ngin duai ban pen kentang ru ya kene por bau trai un wan jingo kerpang yangi daga bau yo ban kerku daga ba ai ya umun sim bako jong kajing shirhem baganya men sim bangin syakri yau trai hage ne stem leng ba kajing syakri hage jing ruai kajing duai bat kabar yos ngau ya tin ke dong blai tong ini ai ngolang ya ingo ya me au blai hage ne por jong ka ne stem long ka burom ya me bat balagar khu ya ka teng jong me atrai ya ka jing dore gat jong me lembat ngi nagaban gini ke art ligis nem ke bala leino atrai kanan ban kene kalong ka por ka bakordor bamela ayangi hagane ka stem hagane ka snem kumu pailang jong ka district Shillong bangi yo ban ya wanlang ban syakri ban yaro ban krau ban kan tiu nam ya me atrai ngingai atrai medon ke jingger khu ban the yangi hagane ka stem ling bagi jing syakri ke bakan jaman sim jongi lagalong lem bagi jing ruai leng bagi jing duai ban kam tam haga bangi yo ban ngam bat skor ya tin jame ko trai kanan baha bangi la kut bat haga bangi la wai gani gani seng ngin mi na gani gani seng ringkat bagi jing kerku ke badap yang hagi donut bat kimen sim jongi marwei haga gateng gadong uji sungipan. Amen. Ngawandra hapi sagawai pat kabenta jong kajing duai. Tong ini kan mau banyak kitlem kajing duai na kabenta gitu kilong ying jong ki para bangai. Ki bala duno yige be e bathon hakini ki atli gisnem ki bala lino. Leng bagi jingje ki bala wan kumbang ong lengba une uknyang jingpang COVID-19 bengi ong lembat kiwei ki jingje ya ka bau blei bet ban simno ya ki shalade kum ki ba yang asem ki don ke jing ngausi ki don ke jing kanja ke jing temang hoi manghiru kum ki para bengi ngidon ke jing ngaudu ha bengi du no ya ki para bengi be e bakordor jongi ngindwai bau blei pentengan ya ka wei pegawai ka ying bat yito baro ki barang kajing day bat hage do ko ngin duai bo blei unoran kat lembat ngi naga banda kini ki snem ki badang wan daga bo un plai no niki jing priwet baro nang bangin do ban sekri lailo yo trai hagis ngi bat ki por ke barang sa jong kajing im jongi hagi niki snem ter tong ina ngulang yo trai nyawana jan jong me ablei banduai haga nega por jong nega stem naga bantai kido ki para bangai ke bala do no ye ke ba e bathon nap deng jong ki habaga jingyap kalawan ban panyak lat no nap deng jong ki utrai hagini ki atri ki stem lagalong lengba uneu nyang jing pang COVID-19 nega nogo ja jing pang ko trai ganan mere ben ban simno ye ki saladihi bat menta gidon hap deng ke jing kenja ke jing temang pengen yaki lorigat lembat ke atrai ker khu yaki lagi dei ban mat yaki jing long kun swen yaki jing reu kan thei to men pengen yaki de jing pengen ga ba phla ka jong mun sem ba khoi jong me o ban ri jai yaki don ut be men sem jong ki ba de ga juga por ngi dua ya me aplei ai bagi ni ki ke bagi le kendo hagini ki arsnem balarino ken leino nadu mentaga stem banyin yo yaga jing lai loy ban syakri yame ko trai kumbaga de yangi ban syakri ya trai hagi por baro ngau yaga ne ga bango trai pdiang jing duai haga teng ga dong uji sungipan amen
Ngin wanra hakman jong utrai sa jesen pat iki parab ngai bi jong iki badan pdeng ki jing pang ji stom. Kidan sibun ki parab ngai ki badan heki jaga sumar heki hospital heki nursing home bat ki wei bat ki don ro le se. Ki badan heki jing sem jong ki bagamet jong ki kadon pdeng jong ka jing plot bat ki jing sitom ki babon jai. Ini aduai daga jingai haga daga step daga bangin wanra yiki keteng jongki lada don mano laga long naga bantai yalade ne lada galong naga bantai ki bayang stem jongpi ne ki para bangai ki paralok ki bapi bat ka bapi gan mau yiki sngau bha yatu yiki keteng jongki ngino badia duai lang naga bantai jongki don mano Kibubun gede kibakai bakia yara utrai. Nanga don bedeng jonga jeng sositom jonga met. La kat tu gede benai menta de duai bu blei un yok ban penkoi no. Kenang bangan yok ban sekri utrai. Tune duai lang. Atrai geran iwana jan jome hagade ke por jong gade ke step ban duai. Naga benda ki para bangai baro ke balawanra yeke keteng jongki bat ke balara yeke ti jongki. Banyak tu bagi dan abdeng jong kejing sitom hakim met kebat lot jong ke utrai geran ablei ngadua yeme tok neri laga dogak tiatrai tok tak dagak tiga belambang jong me to pen khiano yegi atrai geran hangno ga bagi dan laga long hagi yenggesem lagi dan hagi hospital ne hagano go jaga bat ke badan mentah hangne ko trai ai bagak ti jomekan kta Yagaban paniksya no yaki haga tenggedong ji sungipan. Amen. Mentang ini ngau no yaki jirwai nagini ki artli ki balang ki kwayar nagabalang blay soreng kam bat gumju nagabalang blay maulai mos yer. Ngau bhaban yeng we din yang we. Bantuk tahu
Tong ini orang amen. Nakaban lagi ni at lagi jirwai. Amen. Habang ngap ya kasur bat yaki kentin. Na baro atli ki jirwai ki balawan ki kun samlan ki atli ki balang. Mas ngautu bagi lapan kre ars nem lenter. Namar balai ka banengkong kasur kalami kum kajing no kakshay. Kabawanra ya kajing sawah kabajam. Bagajing ruai kabaar kalalong kum ka kabatuj hakiwaduj. Banwanra ya kajing kenut kabalam yang i sya kajing pentingan. Kublai sibun nakabanda jong pikir samla. Bat tonang sirhem yai minot ban sekri yautrai lem bagi jing ruai kat bau blai udang ibet ban aya pi kabor ban ruai mentang hilir ruai pat jing ruai ka basis pa prabusan bat kat bangi nang ruai ya gani ruai ini alum no ya jing aingu badadin balalum jing aingu ibadah bor hujan in sayok ban wan cakmat ban duai bat ban penkentang ya kijing aingo hadin bala duai kijing aingo ngan sngau ba ban khot nakaliang jong kabalang nang ni bat kumju naga distrik ladadon kano kajing pentip bakin sngau ba ban wan hang ne khmat bat ban ai ya kijing pentip riu kho jong jisu to am yo obagas ngiu trai kan lam haba pim sem lakloi ban lei banyak sem yau try bayi. Mi Chris uan bat buram baro, uan ban bisar ya baro, mi uan hoj Chris uan ter ngin ruai de kabasyong. Uji sudoa, obagasi utrai kanlah, haba syarat aklem tad beryo ya kadang bat kipat ba agel unwan long la gloy ba uban lentang reson wan nigun wan diuan bat kurang ba uwan ban bisarya
kerkalasan. Jing sarong aku Yesus kiblawan syam merdeka dalam harapan hidup pun kisah cinta Yesuan Yesuan berdurang baron umat ban bisyarya tungin duai nam tingin digicing aingo. Try babang iwan gaban aingo iga geteng gabakun bar gabadon bor gajame. Nyaingo ime ablay bakum ga district Shillong ngiyo benya donlang ko try bi ida junga haga digije seng district. Nyaingo ime namar bamelong ablay uba ublay uba shisha ublay ubam jukla ko try bi ida junga. Walau ngi pet hagri ka berthai ko try ka bayai kelaman ka por ring aingo ega jinglong blai ka bashisha ka jame ka ba mem jukala ko try bi eda mayai sin shahar na bam jukot shabam jukot malong blai batang mamehi ko try bi eda jinga baringi hai ka burom ye me ablai hagri ka step ko try ka bangi oban shekri me ablai kijing ruai ka bangi oban ruai ka goteng ka bakho tam ka jame ablai kijing ruai ko try ka bakerpang ka bangi sngo ablai ke barai ka donon ka jingi sheka khat jo ka jingi snai ka jame ablai try ka jing ruai ka bangi oban here ke step ke balong ko try ke jinger khu ban ngets kam ablay ke le keu ko try du ke khat jo gi snake ke jam ablay ha ke ba minyo ko try ban juba ham ka por ke jam ablay nyai ngo eme ko try be era jing ha ke step try kom ki khon ke jam ha bangi wan ha ke jing shakri ko try ni wan ring kat be ke jing ai ke jing shaka kam ka ba crow ke jam gadwai ba minyo ban kar khu ke jing ai ke bangi lo ban no ko try ke step try be era jing ka wei pui ke ti ko try be era jing ka bali ban don benta ha ke jing ai ngo ablay try gadwai mida ban kerku ko try don peneng jungi ki ba ai ko try bi ada janga ngidang dei tang ki khna pule ko try bi ada mida ban kerku iki lemba ki khme ki khpa ga ki kam dam kerku iki ablai ha ga jing pule ha ga kam ga jam ko try bi ada janga kerku ko try na kam ta ki tu ki ba try ki kam ki ba bon ko try bi ada janga try ka no ka ba ga ti ka jugi ka ta ablai try bi ada janga ka ti blai ka jeme kan yo ban kerku iki ablai try ga da dwai ba mida ban kerku iki don or ka men sim ga jing ablai try ba ngin ngau thu ba ngin kan mau ablai melong ublay ko try bi ida ubam kwa tangi di jing ai ka jingi me kwa ba ga don hot ka jingi bahro try menyo tli ablay ban penjat ko try ga de jim ka jingi try ga de skam ba mi ban ker kuingi ha ga de step ngis ngongo ye me ablay ba jinga try ngin sioro ban shashko de ga tin ga ba em ga ba don bor ga me ablay le mau shekri je me ubam menyo ban penyang ga de step bore u shekri je me try ga sngi ju ga ding fna ga me ablay ba ki contain ko try ga bangi do sngo kenong ga bor shu ga jim ga jingi ko try bagin it me bagin shukri me ablay bagin ang laban ai ka babhatam she me go try hagan ga jim ga bangi don hagan ga berthai sngo ga jing duai ga jingi ko try be da jinga ngida pengentang ida ga jing ai baro ko try ke bangila ai ko try she ka kam ga jame haga ga teng ga bodon bordam ga me u jisu amen baro ngila yo sngo ye ga jing pentip na baro artli nagang nangi nagabalang na mawyong bat kum yo naga district tongin ya bot renti ya ga ga jing penbek ya ga bala penbek naga leng jong ka local church mentang ila poi haga banta bangi jo ban ngap bat ban sa skor ya ga ting ga jong blai leng ba i pastor ba i jong i kom bangi le sngo bala pule leng ba secretary manga bat ka district Shillong ye pediang sngo ba ye pi pastor syaga ni ka pulpit ka bagantang ba pinyo ban wanra hangi ya ka kubor na ka tin ka dong blai kumbang ya duai nginget bau trai unyo ban kerku yang i kumupai lang leng ba ka sentur jong pi ya ka bung mun sim jong blai unyo ban persan ha ka ni ka siteng sngi ka ba mentang de mentang nganget ba i pastor sariang bun le senapling jongi ngimpatla ban itu ye i lomne ban tip ru chapang jong i tenga kerpat ye i ba in sngoba ban ai hangi katu kani kum ke jing penitu nang bangin yo ban tip nang ni chakman ngakho di pi pastor ublen yo ban gerku naga banta jong pi
I Reverend I.S. Galong, I Pastor B.A. Jongi, I Balong Chairman hagani kajian seng ke pementa, ki Pastor B.A. Jongi, ki Rangba, ki Long Kemi Long Kupa mat kumjur ki Samla. Nga ai ku beli I jepi haka kerteng batiang tam kajung unong penim Jongi uce Sukres, yang kabaula ai hangi kum kene kalat. Kabangi nyok man syong haga ni kayeng ka bakentang haga jing don rengkat lem ka jong utrai ngas ngoban ai ngo yo blay haga ni ka por ka bola ker khu yangi bat haga jing pet jongi haga jing long jing man jong ka perthai ngila do jing kermen la ondang yo nem ban ya syong langkum ni haga jakha kentang hanrei ublay ubastan ubatip yeke baro ula play pat yang sai sese ni kenekalan ngin yo menya syong langkum ni ban syakri ban yoro yo try yoro yo try ka kerteng ke jonga kerteng pura ngade idei ya bahalang saryang bad ngahe ngasan hagabalang ublay po jowai bad mentapat Hadian baladab ban yathok syong kurim ngala syong pat hapo Nichols Roy Bible College hakaba ilok jonga ikong kerhai ihikai hangtu ban ngatrei haga circle sok menting kabadon khat ar tri ke balang hapo jong district rilom chantia ban kadang de ka pastorate ka banengkong yanga hadian baladab bon ordain hausnem arajar khat pra ban haduk mentah ngane hagtu circle ban longkum pastor in charge teng awanra ru ka jing ai kublai ya phi ki prabangit na circle ka bangatrai mentah ka sngi ngiru ngidon ka jing seng circle ka bakum kine kum kanie but ngim don nong keren te hakawe kaliang ki prabangit ki ong philade ban don chikni ka circle ka jingi namar bangim ya don nong keren kum ni te ngamla subanya le de kum de ka wepan namar bangali akut hakenika district hangi Shillong ke banyo ban sam ka tin ka jong ublay te ngasngo ban ai ngo yo ublay hakenika por kadi ka sin ka banengkong yanga banganyo banya kendu yipi ki para bangai banyo banya sam le mi ka tin ka jong ublay hakabakum gani ka por da shisha ngadai upastor ubarre ini ka barre tam bat ngadai ubarit ni kebarit tam ngalak benong namar ba dang hindi ki khendiat le se layo banyami prathai kumni te ngadwai ba ublai nang kerku nang yalam susu hakis ngi ki por badang wan bengenang la susu banyaket ya ba ka kam ka jong utrai kat nang ya ki por ki sngi nga ai kublai ka program committee kabala ibet ban penyang yang gini ka por ban sam ka tin ka jong ublai ban nga ai kublai ru ya kabalang ublai hang ni hapo kabalang ublai mauyong kabangi I bakidang penkre ya kani ka yeng mane ka ba itanat kat ni ha pedeng ge jing penkre henrei kala shulur pat ban pediang kat kani ka jing seng ka ba he to ublai un kurku undan rengkat lem pi ki parabangai hapo juga ni kabalang ba pinang roy pinang kiu na kapor ha ka ban syakri ka ban yoro ya ka kerteng ka jong ublai mentah ngin ya phai ka tin ka jong ublai ka benta ka bangakwa banya slok bat phi ki parabangai ha kani ka step kalong na ka kitab ka banengkong jong u Samuel kalanong ka bakhat khandai ka dakhon ka bakhat pra hadu ka ba arpusau nengkong Samuel khat khandai lanong kadakot ka bakat pra hadu ka baar pusau ngan puli yakni ka bentang ka tin ka jong ublay hakini ka step komta udebin ula phet yap ban ula light ban ula 1 point ha Samuel Sharama ban ulia thu ha u ya ki e baro ki ba ula le usol ya u ha u te ma u ban usol kilalay ban kilia syong hanayot
Tele ya tho ha usol da ka ba ong hakmi u David udon hanayot harama ban usol ula pha breu ban kem ya u David te haba kita kile yo I yo uta upai ba kinong yo tho lapa baki yo tho lapa ban ba u Samuel ula yang kum urang ba jong u mensim jongki u mensim u blai ulawan hakita ki breu jong usol bakum ta ki hiro ki layatho lapa te habal yatho ya kani hausol ulapha ye ki weipat ki breu te ki taru ki yatho lapa te usol ulapha breu pat ha ka balai sin ki taru ki layatho lapa anda kum ta u hiro ula lech sharama ban ulawan poi ha ka ta ka pukri kaba krau kaba hasiku ban ula petkeli ban ula ong u Samuel ban u David ki hae te uwei uliathu hakmi ki don hanayot harama te ula lej shan nayot ban harama ban umensim ublai ulawan hauro te ula nanglej ban uliathu lapa ha do ba ulapoi shanayot ha rama ban uro ula lej no halaki ula loy no ilaki jain ban ulia tho leparu hakman u Samuel ban ula thia lengkhoi baro kata kasngi ban baro kata kamit namar kata ki juong u Samuel ro pleng udan hapdeng kinong yatho lepa habalapan syong nong rim na kini kaktiin ka jong ublay ngakwa ban keren ban wanra hapdeng jong pi upai lang jong uturai ya ka khubor ka baong ublay udang sanchar ublay udang sanchar tunginya dawai ublay bok pa jong yu baha beneng ngidam deka jing sngongo ka ba kraw yeme ko pa hakani ka step ka ba mela karkhu yangi ngil menta ngil poi hakani ka yeng ka ba kentang ga jome ya ka bangiyo ban syakri ngene pendon buram ya ka kerteng ga jome us em jongkis em bat utrai jongki trai melong ublay ubadang syong ha ka khet ka jing isne bat biyo I yangi hakani ka por ka ba menta bat belong ro ublay ubadang sanshar hado kini kisngi ki por ka ba menta trai to play ki khmat bakan zaman sem jongi bangin yo I me atrai bangin sngoto I ka sur ga jame ko pa ka jing khot ka ba me khot yangi ko kan ra chisu ngalong u ko kan rat ban keren kat ka ktin ka ba em ka jame ngalong tang ubreu bat telot ka bat tram ko tra jisu isn ko man sem ko janga yala mame kini ka por ka ba manta hakikti ka jamu jisu bele badan bor ni dwai amen amen kumbang ngalong yepi banga syong asa hapo NBC hapo Nichols Roy Bible College bat haba ngaperkhat ngapenkre ekani ka kubor nga syong hayeng haka jingkan ja jong goto gajaka ngalayo sngow yo we usim ubapa sngow tenat haka jingkan ja jong goto gajaka bat uta usim ubapa man kapor nga jio sngow yo te haka we ka sngi habang snap ikate jingpa jong ni usim ngalaong menta ka sngi ngan persyang wat u uni usim bat haka bekum kata kapor habang yo sngow ka jingpa ka jungu ka basngow tenat ngamdai ubanang ban pa sim henrei khanang bapin yatip namar ngi baro ngi de gibru basngow tenat uni usim usai pa kumne kuku kuku kata de ka jingpa jungu ni usim anda ngalawat ngalapet na po internet ngalap udai usim bapala bah uni usim ubapala bah ka jinglong ka jong ni usim kalong ba jula banya syong bat ki wei pat kisim ka kemi ka jong uru ka de ka kemi ka bajai tu andala de ka por kha kam junang ban shnaskum kumaya shna ki wei kalai wat hangno ka baladon lapa ka skum bat kalai kha hangtai khon jongka ini kon jang karu wat teng teng la don peleng lapa hakata kaskum naki wei pat ki jait sim
Hanrei une usim bakerteng kuku. Ulet ban kapeleng lang hangta. Bat fitep hadin balaka. Anda uni usim ubakerteng kuku ulas dang he ulas dang san. Sitayaw artayaw. Kae kaba ule. Ula kam sngo dan bor yala dia. Bat anda ula kam sngo dan bor. Upersang ban kendat no yakini ki way pat ki peleng napo jong kata gaskum. Ula persang ban be no yaki way pat ki konsem napo jong kene gaskum. Wan la kini ki konsem ki bapli ki yak sait banom mi no na kata gaskum. Hanrai une ailat uya kon do yap hado banda belut yaki baro onde yo shong ha kata gaskum marwe. Ka kemeru kam itu syuk la udai ukon la jong ni umdai ka besa ka penhe pensan yu hadu benda he da san hi bat uni udai usim barabor ujusa marwe ha ka jing em ka jong usa ha ka tagaskum da ka jing sngo sarong namar ba udai ubadon bor ban ye ki wepat kisim ki basyong ha ka tagaskum habang perkat ya kani ka benta ka bangan keren ha kani ka por Syapang ka jing em jong uwe us em. Uta udai us Samuel. Uta udai us Saul. Ubadai us em umandeng kong tam jong kari Israel. Bat na kadaw jong ka jing bom ko ungu ka jong u. Ula do no ya kata ka jing long em ka jong u. Haba ula do no ya kata ka jing long em ula do no ya ka jing pansle ka jong u. Ula persang banwat da ka way kalat kalenti ban ailat hanu ban sansyar halor jong kari Israel. Haba u David ula sedang ban kiu namar u blay upay ya ka dono jong u David ban u ya i ba u David uday u briu u badon ya ka dono jong u blay. U blay ula pensle pat ya u David ba unlong ku musim. Hanrei kani ka jing pensle ka ba u David uyo ka pelong ya uni usol banang bishni bada ka jing sngo sorong ukwa ban penyap do uni u David kam tam lele habu yo sngo ya ka jing ruai ka ba ki breu ki ruai sharum shaneng jong kari Israel barok ka we ka them song ka ba ki ruai ha ko to ka por ki ong usol u penyap yi ki shi hajar u David pat u penyap ya ki shi pau hajar. Kani kajing ruai kalanang penbitar susu ya usol ha kajing im kajungu. Hado banda poi kapor kaba usol ong. Ya u David ki ai si pau hajar. Yang apat ki ai si hajar. Saka ei pat unyo. Satang kekerdan si em hi. Nakata kadaw. Usol uwat kilat ban penyap no yo David. Uwat kilat ban penyap no yo David. Kaladon kapor kabau ai gajing penbena ha ka shnong ka thau badai ban penyap no yo David ha ka bakum kata kapor ukon jong u nathan u angkok pa u David ulale pop hayu ba men penyap yo u ang smai ko pa ba men ang penyap yo ni David u Saul pat ha gajing kulmar teng u ang ngan penyap teng u ang ngan ang penyap handrai ha ka bakut Andala day kapor kuang ngalasmay banam penyap no yu David. Hakum kata kapor u David ubapli uwan mi hakayeng sem. Da kajing loy kajing shida. Bat uni usol hakabakum kata kapor. Da kajing sngaw betar uldan usom hakikti u persang ban kawang yu David daw ta usom. Hanray laday hakakenro. Bat u David ula light no na kata kajing syak penyap. Om tang kata sisien labuhun bun sien lalai wat yu David hakayeng ka bausa hakalok jong u ka Michal ru ka badai ka kon jong uni usol kala pelat em yu David usol da ka jimbitar syusyu ulai i ba uni David udai u breu bamla penyap yu u bada ka jing sngo serong om don mano uban syong ha ka position ka bangasyong la ban penyap ya u David haka jing em ka jong u David la pendap de kajing gitma kiba wan persah kajing im kajungu kiba shamli yosok nakadaw jong uni usol kamen sem sol kadonot jong usol kadai kadonot runar
Jong ki breu hakini ki sngi ki por kumjo. Ki breu ki bamdan kaman sem jing isnai. Ki breu ki bala thang nar sau ya ka jing yatiplem. Kem nyau ya ke badok ki baret ke barya. Tang bakin yo ya ka ke baki kwa ha ka jing em. Kem ban se ban yo roj ya ke badok ki barangli. Ban yo roj ya kita ki bam syam dan bor. Tang bakin yo ya kata ka jing sarong jong ka dok nut ka jong ki. Ka dok nut ka jong usol. Ka dei ka jing long ka bangila ban ong kide ki jing long runar ka bang yi hakini ka perthai sngi ka bamenta. Ishur kai ban pe jagat ma hapdeng ka Russia ban ka Ukraine. Nakadaw jong ka jing yakni kumno ban yo ka bor. Ki man sim ki ba koridor ki lanang yap. Ki kelong hapok ki hospital ki lanang yap ki ba pli ha ka jing loi jong ka donut ka man sim ka jong ki. Ngalak ban ong hakini ki sngi ki por bamenta. Kadai ka donut ka jong usaitan. Kumno ban pentroin ya ki long yeng long sem jongi hakini ki sngi ki por ka bamenta. Kila don shibon ki long yeng long sem hakini ki sngi ki por ka bamenta. Ki bala sya hiar thma hau baman. Ka yeng ka jong pi menta le se ka long kum ka thma. Namar balai uni ushibai jong ka thma ubalong usaitan ulawan ban yele thma ye ki long yeng long sem hakini ki sngi ki por ka bamenta. U David ngan ong yepi hapdeng gini ke jing ale ula persyang ban phet yap. Uba pli u David ula mi na kata ka jaka namar ba om dan jing yadai u nang nunung nuro. Ula mi na kata ka jaka. Bat ula lej syaka wei pat ka jaka uya kendo yu Samuel. U Samuel udai ukpa ubakan zaman siem. Ula lej banyak kendo yu ni u Samuel haka jaka sa ka jungu hapa Rama. Andala boy hang ni u David u plalut u ya tholut ya ki baro ya ka jing kendo ka jungu. Uli ya tholut ya kita ka jing kya ban sem kum no ba usol ula sedang ban penyap yu ula wat ya ka jing em ka jungu ban penyap no yu. U David u bapli haba u don yu ni ukpa le se klempep un jauh umat un yam un ut hakmat jong u Samuel ya ka ka ba ulama ha ka jing em ka jong u ki don ki kpa ki bakan zaman sem ki ba kum usol kum u Samuel ki ba haba ki wei ki shem jing ki shem jinjar ki kloy ban kener ka kti ka jong ki ban yarap ban snap ban shashkor ya ka ka jing ka ba ki ya kendo ha ka jing ya lenti ka jong ki ngidon kam ye ke bakum kini ki kpa ke bakan zaman sem ngidon kam ye ke bakum kini ki breu ki bala pendap do man sem bako chong ublai hakapor baki para bangit kin syam jing ki long ke bala kloy ban kener ka kti ban shashkor ban snap ye ke baki kia haka do nuhut ka jongki kani kata ka baki ong hakini ki sngi ki por ke bamenta kita ki mentor lani kinong betin lenti haka jing ya lanti ke bakan zaman sem la se kidon shibun kitma ki baki parabangai jungi kidon shibun kitma ki baki khon ki kti ki jing hayeng la se ki dam dekat ma baki kwa ban plai ki jing hang no kin pla don ko wei ka jing ja i wei parabangai i khon jong i parabangai andale ya kendo ngali ya kendo i hari dekar bat ngapen ka jing em ka jing long jong diu khna samla ga jukli u balai pipelut kai ka pisa kan ni balai pilong kumne utang u khna u ong pe ka jing shisha ngadon shibun ki ke banya thu anrai ukpa usni kum ukla ka kami pat kam don por khedang step la lek train o hi kim judan por ban sngap yanga nga em shane shre dakhar dei tang na ka daw baking ya no yanga bat nga hap ban lek shong shane uneu khna bopli ndo la yo banya thu khana uya thu dot ki jing kya ka do no jung nga perkhat ki khna ki bakum kini ki don kam ki kpa ki bakan zaman sem ka bakin yo man pla kin yo ban ya thu ye ka jing kya ka do no ka jung ki ko ki pra bangai ki long kame ki long pa ka jing khot ha ka por ka bamanta ka jing pen kan mau na ka tin ka jong blai ha ka por langi don em ya ka do no ka bakum u Samuel
Ubah kedup it, ya u David hakapor ka ba usyam jing ya. Kalong kebadan kam haduk kata-kata. Bangin yo ikan ikaman siyam, ban kedup it hakapor ka ba usyam jing ya. Om tang kata. Kaktin jong ublay ka yatho yang i. U Samuel, hamulas ngauto ikata ka jingkit ka bakya, ka jong u David. Da ka jing kedup it le si wang kokon ba it jong a. Kat kani ka jing ka ba me kendo. Dan bala banyarap ya me. Namar ya ka jing ka jong elasi, la pelong da ka jing twet barok ka we gari Israel. Mem don ka jaka syong ne. Mem don ka jaka ka babiang bamen yo ban re tengen la ka jong ka jing nakata ka daw u Samuel uang yang ini leit no siapa Rama u David kilia leit ka Rama ka Rama ka ktin ka jong blai ka ong hang ni ka dei ka jaka ka ba u Samuel u syong usa ka nayot ngala ban ong kalongkum ka Kenja University lani ki Kenja College ki ba train ya ki breu ki jong ublay bakin long kita ginong yo thol pa bat hang ni u Samuel u he u san andala poi hagni ka jaka kaktin jong ublay ko ong kila ya pelong ka jing duai ka bajur kila ya pelong ka jing duai ka bajur ka Rama ka de ka jaka duai ka Deborah ka Jusyong hang ni hapo Rama bat ko juai ka jing bishar nakabenta ki kon Israel baro kadai ka jaka ka balapan mi ya unong bishar ubakado tam ubade u Samuel bat kadai ro ka jaka ka ba u Samuel pat upen sle yo u David ba unlong kumusim ka ba mod kadai ka jaka kentang hang ni hapo Rama kilaya syong kilaya yam kilaya duai bat ka jing duai le si klempep ban pan ya ka protection ka jong ublay na ka banta u David namar u David udan ha ka jing ma ka bakraw ka ba arpat ka jing duai le si ba ublay un kta ya usol ublay un kta ya usol na ka ni ka jing long runar jong ka daunut ka jong u kajing duai na kabenta unong syun kajing duai na kabenta ki breu ki barunar ka dot kalong ka badan kam tam hadok kata uji suro uhi kayangi ban duai na kabenta ginong syun to map yaki na bakim tip ka bakila uji su ang to duai na kabenta kita ki basyon yapi ki bala ben yapi shu rom kan arlanong kayo to yangi ka ong wat jule mar keliang wat ju siu keliang ya ka basneu na mar ka basneu to da duai to da le bha yaki na mar ka khpot kam dei ka jong pi ka dei ka jong ublay ka jing duai ka ba jur ka ba ki ka la pelong ka long ka ba kongsan hadu kata ban khot ban kerpat ya ublay ba un yo ban le ki kamba ha ka jing im ka jong u David bat na ka benta jong usol ngis ngokemen hakini kisngi kipor ke bamenta ka perthai barok kawe kala pelong gajing duai ka bajur na ka benta jong ka perthai ban na ka benta kari Russia ban na ka benta kari Ukraine ban na ka benta ki wei pat kiri duai na ka benta ki nongshun ba ublay un kta yaki un pan kala yaki let's see bonsin gi junyau kam dadan kam ban duai hadu syata katma andrai ka ktien jong ublay ka ong duai na kabenta kinong syun kijong pi kalong kabadan kam haduk kata bat ngan yathui pe parabangai kam syam kot tang hangta kaktin jong blai ka yathui yang hang ne habaki duai bat kata ka jing duai kalong kabadan bor haduk kata uman semba kho jong blai udan kata ka jing duai uman semba kho jong blai utrai kata ka jing duai usol habuli osngau ba u David udan harama nangkong upha gi sipai bandai kem yo u David kini ki sipai ki wan da kata kaman siem ba on kem no u David na po Rama u beri u bamdan jingada u beri u bamdan yano nakaliang ga jungu lek ban kem yo
ka ka bajangan tu ipi anda kini ki sipai ki lapoi hapo rama sem ublay ukta yaki hakaba ar usol uyo sngo bagi sipai ka jungu kila yo sem ublay ula phapan yaki senran ka jungu hakaba ar sin kineru ki sipai lakta ki da sem jong ublay lai sin laja kumjo hakabakut usol uang kani peleng kam long syuk kakam ngahap ban lek hiar hi dalade ban lek kem no uni David lesi halade ula penbiang yaki waj ula penbiang lot kitar kitar barok ban yakon persya ya David hanrai ka tin jong blai ka ong kat ba unang lek ula jan poi hang ta hapo rama bat sem ba kho jong blai ula kta ya usol bat ka jing kta ya usol hakabakum kata ka porwang ula ya tho lapa kat ba unang lek ula ya tho lapa hado ba unda poi ha Samuel bat uli ya tho lapa hakmat jong Samuel kabor jong ka jing duai ando la poi hang ta ka tin jong blai ka ong ula langkum itu ikon lang berat ibam dan iyai open dem red hakjat jong Samuel ula lao no ikte ki Jacob ke jong ban ula thia baro shisngi baro shibet lengkhoi hak jing yatho lapa hang nei khandiat ka don ka jing kali la don bakali kumno uban sem ko jong ublai uwan hiar hakita ki bom shem la thrang ki bom shem la sliang yo ki bom shem la pendam hak jing duai kumno uban sem ko jong ublai uwan hiar hak bakum kita ki breu ki sipai ki wan da kaman sem ka barunar ban penyap breu hanrai uman sem jong bleu kta yaki kumno kata kala ban long kadai ka jingkeli ka bangi dan kam ban yo ka jubab ka basai ka tin jong blei kat kum ka kitab jong Isaya ka lonong ka basan phusan ka tin jong blei ka ong ki jing mot ka jonga om kum ki jing mot ka jong phi kum ba ka mingi ka jangai na semngi kata ki jing mot ka jonga ki jangai na ki jing mot ka jong phi bat ublei udon ka rukam trei ka badagi hajar teli ki lenti om tang ka wei ki lenti bon sen gi perkat habang yi duai bangin yo i menta hi ya ka jubab ka ba ublei un jubab kat kum ka jing kwa ka jungi dei ki don shibun ki long kmi long kpa le si ha ba pi duai ngi duai ngi kwa ban yi i menta hi ya ka jubab ka ba kat kum ka jing kwa ka do no jungi hanrai bon sen kam julong kum ta namar balai ki jing duai ki jing pan ka jungi ki pher na ki jing mot ki jong ublei ki pher na ai ga plan ka jong blei ha ka jing im ka jongi bat ka ai ga bala jang ne u Samuel u David kilia duai bat u blei u tre da ka wei pat kalenti kata kalenti kalong ka ba ukta yu usol bat ki sipai ka jong da u man sem ba kho jong blei bat kilia thu lapa don pat bakali kumno u breu lani ka breu ka badang syukalabo mo dang shen laya tho lapana hi hatu la banlong ki breu ka badang kalabo mo dang tang shisngi arsngi lani sitayo artayo ki laya tho lapa hatu kala banlong ngi dan kam ban sngu tho shai ya ka jing mot jong ka jing ya tho lapa prophecy ki ong kani ka jing mot hang ne kam dadi e kata ka ong kata ka foretelling lani ban ya tho ye ki ai ki ban saja haden wala hakini ki sngi ki por ki bamenta la don shibun ki be ya bot teneng ki be ya le men le prophets ki be ya le men le ban ong kan saja kum ta lani on saja kum ta ter hadu kat no kan ngila ban pensisai kan ye kani ka jing tho lapa bon sen ngan ong ipi haba ublei ukren jukren tang sisen haba ublei ukren kito kinong kren kila dai ban seu ya ka dor ka barem bat hadin kata kisala ban ai ya ka ktin ka jong ublei ki breu ka jong ublei ki haban seu ka dor ka barem hado baki de asngau tho shai ya ka sur ka jong ublei bat ka sur ka jong ublei bon sen ka ong kumne thus said the Lord
kumne uong utrai kim ju kren ya ka tin ka ba ki osngau ki kren ya ka e ka ba ublei ukren bat kini ki ya tho lapa ya ki e ka ban saja hanrei hakani ka konteks ka ba mentang pat ka jing ya tho lapa kam sham long kum ta ka jing ya tho lapa hakani ka konteks ka ong kini ki sipai ki jong usol bat usol kila ya tho lapa ka bomut kila mane dems em yo ublei bat kila ya ro yo ublei bat kila mane yo kyong une udai ublei uba em ublei uba dan bor uba dan tre hado kini ki sngi ki por ki ba menta kata kadai ka jing ya tho lapa ka ba ki ya tho lapa para samla para bangai ba ye ya utra jisu wat mud bangi habangi ya tho lapa ngin kren ba ki ban saja ka jing ya tho lapa ka bomot lada pidon ki paralok pikren chapang ublei pikren chapang ka jing baha ublei kata kalong ka jing ya tho lapa uto uparalok lani ka paralok kan sekan mau ken sekan mau pleng uto paralok ulai ya tho lapa yang ba ublei ulong ubabha menta shisha ngalamat ya kata ka jing ya tho lapa kata kalong ka kubor jong ka jing ya tho lapa kaba ublei ukren hakibreu ki jong u da kaba ublei ukren ya kani kabenta chapang ka jing ya tho lapa kam tame kerpang na kabenta us Samuel udon lightly ki kubor kaba ublei ukwa ban kren ya usol lightly kaba usol udon kam ban tip wala udai usim jong kari Israel udon kam ban tip ya kani ka jing shisha kaba nengkong da kaba kta yu usol ublei ukwa ban penken mau yu ba ulong persya ya usol namar ba ule ben ya kiba dok kiba rangli ngayang persya ya me kosol namar ba mi ben ya u David ubreu ba luy ubreu ba syuda uba trei hok ya laga jong kakam hanre me syong hagabor me bat ya gabor kikti bat me ben yo ni usol yo ni David nga persya ya me ko David kata galong ka kubor ka ba ublei ukwa ban kata yo David yo usol lang ba jo ni ka kubor ba uns ngauto ngalong ublei uba krabor kabor kabalaay hame kusol kamde kabor kaba me men yo ban iben ban yo ben ya kibadok ke barangli kalong ka kubor ka badan kam hado kata na kabenta jengi ko ki para bangai ba ha utra jisu ublei udon na kaliang jong ki baduk ublei udon na kaliang jong ki bala Syaban ben sam khandai lonong dekot ka bakat pra kaktin jong blei kong ki baduk habaki kerpat bat ublei uyo sngo bat un pelaj im yaki shu kaktin jong ublei kong bahaba ki baduk ki perta ublei ukloi ban yo sngo bat kabak uyo sngo ublei kalong kumbak kendit na batia bat ban rap ya kita ke bajinjar ki bakuslai ha ka jing im ka jongki ban le ben yi ke baduk kalong ka e ka basyur kai tam ha ka jing im jongi kum ki bangej para bangej hakini ki jok ki bangi im hakini ki sengi ki por ke bamenta ngidan kamban check yalade ngidan kamban pe yalade yo ba teng ke don karung gani gaman sim sol haka do not ka jungi bat ngi ibenyi ki baduk ki barangli kadon ka wei ka jingja ka basngusi iwei iparabangit ibaduk ibam don lat ban pelit school yele ijong ikon ban ilaong yini ikon kon kile shong na shawei kile shong haka ying jong ki beruspa saya rap kam yaki saya try kam bat ki bat maki kinyo ban pelit school yepi kata ka kon da ka jing trang jing angnot ban yo shong school ko ong tome ngan lej dala lej haka ka ying jong ki beruspa ini ikon jong ka ying da ka jing tmu ban yo ika kerdan ka position ka babyang hanre ka ika baja i ham ban syakri khat we ngut ki breu haka ka ying bat ka jingbam ka ba ibam ka de ka batam na ka jingbam jong ini ki bahayeng asam bat indai ma i ban thia khat do bat dai ma i pat ban ki dang step ban penbyang pendap ya ka jing don kam jong ka yeng kasam
Iba pli hakajing bon palak kikam. Iong ngam tre let school show. Iong ngam tre let school show. Imei la phone kon pilong kum no iong mei ngam tre let school show. Ong balay iong ngala thaj. Ngam sengukwa show ya kajing let school iba pli. Habang ngaperkat ya kajing kia kajong pi hayeng hasem pikit nak mentagi para kajong ngam kwa let school show mei. Kabyang bangan syong hang ni. Syong jenjar, syong kuslai hakayeng jong ki beruspa. Para bangit be yo tra Jesu. Token mau. Ngidon la kajong ka benta. Ngidon kamban sumari la kajong benta. Yo bagni ka mansim. Karong hakadok no jengi. Ngile ben yi ki kon swet ki kon rangli. Ngile ben yi kita ki badok ki bom don lat. Bat ka longrok ka badan kam hakabakum ka ni kapor na ka benta jengi. Kiba dok, kiba rangli, kiba snow, ba om dan lat mano-mano, ban pet siya kajing duway, ban wan iki brew kajong ublay, kiba la ban yarap igi, haki jing dan kam kajong i, barabor. Namar ublay ulang persya, ya kita kiba leben ya kiba dok. Kaba arpat ke kubor, ka message kaba ublay uay na kabentajong usol. Ublay uang nga persya ya ka mensem sarong kajong mesol, bat sisin kasngi ngan penhab ya me nakakerdan sem namar kajing sarong kadonot jame men sahab men saur men sakelono sisin kasngi usol anda ulawan hapo rama uwan kum ita ikon lang berot di bapli iba hakmat jong using le si ngalabat nong kiba lada u David unda shim ya kawat bat un penyam du ni usol mdan balak ban kang. Lada gini kisipai le si bandan mano-mano ban penyap ya ki umdan balak ban kang. Namar ki wan ai hi. Handrai usol hakabakum kini kapor. Lakta yu udu uman sem jong ublay. Bat ulam mane ya ublay. Ula pen kraw ya ublay. Uban ong ya ro ya me ablay. Hapdeng kini kajing sarong kadok no jonga. Handrai melong ublay ubadang sencar hakaket kajing isne kajong me. Kaman sem sarong kan sahab kop. Proverb kalau ong ye kata. Kamen sim sarong kan sahab kop. Haki jing jot ki basyarkai. Ki jongka uji su ong Lukas. Khat salunong dekat ka bakat we uta uba pen kraw ya ladi on pen red. Bat yo uta uba pen red ya ladi on pen kraw yo. Kamen sim sarong barok kan sadona. Bat ka jing sarong kade ka pop ka bakraw ni ka bakraw tam. Lo ong we ubriu the mother of all sins. Ka kami jong ki way pat ki pop. Habadon kajing sarong kadon kajing kwa lalot. Habadon kajing sarong kadon kajing kwa hagamay. Kajing kwa aurea, kajing kwa spa, kajing kwa ike babun ki eke. Hanre ya kani ublay wong ngan sa penhap ya pi. I will bring you down. Penhap ha kajing sarong kadonut kajongi. Para bangit bayit yaw tra Jesu. Tungin sumari la kajong kajing em. Namar uni umensem sarong teng-teng urung hadonut jongi. Ngem sngoto hanrei teng-teng kapau kajing sarong. Teng-teng kajuan kajing ong ngakamla mga banyapi. Teng-teng gijong ngakam riuspa mga banyapi. Kata kalong kajing sarong. Teng-teng ban pen-i bangi kambit kambiang bangi. Kata kalong kajing sarong. Kaktiin jong blay kong sumar. Yo bagani kadonut karong hakajing em kajongi. Yo bahkan wan ganu-ganu kamba ublay ukren persya yang i bangin hapno nakata kajing sarong kadonut kajongi. Kado ka kubor ka message ka bakado ka ba ublay ukren yo usol. Ublay ang ngan penleran ya me ko sol. Ngan penleran ya me ko sol namar ba melale ka basniu persya ya ka mon ka bakot ka jonga. Usol anda ulawan hangta ka kitin jong blay kong ula law kita ki jangkop ke jong u. Bad ula tia barok simit langkot barok sisngi. Ngam dan kam ban interpret han ye ka bentaban ong langkot. Andre ka ka bangas ngoto kalong katkum ka kitin ka jong ublay ha ka New Testament. Hebrew Saulo nong dekat ka bakat lai ka keren sya ya ka benta ko ong hakisngi ka bakado kan wan kapor ka ba ublay un penpau lengkut yang ibarok un penpau ya kijinglong kijing ibarok hakmat ju Hebrew sau khat lai kong bat om don kajing tau ba klempau hakmat ju hanre ki barok kilong lengkut bat ki pau persya
haki kemat jong u ban uba ngia don kam hak kemat jong ublei paulut ki ke baro na ubreu ngila ban bure na ubreu ngila ban tok ngila ban syukur na ubreu ngila ban kren bha nalor hanrei ublei ong ngan sepen paulung khoj pi ngan sepen le ran pi ngan sepen i ya ka jing shisha ka ka badon ha ka do no jong pi ko badon ha ka do no jong usol leng khoj hado baki breu po ri Israel ki ong ha baki i baki jing le ran jong ni usol ki ong hato usol udan pedeng kinong yuto lepa hato usol udan pedeng jong kini ki breu ki bakentang jong blei hanrei ha usol pat dua peli la pendap yu udah ka jing le ran ha ka jing im ka jong u para bangit be ha utra Jesu ka ktin jong blei ka penken mau yingi ha ka ni ka step ka bamenta ublei udang ai yang ye ka lat ha kini ki sngi ki por ka bamenta bangim dei ban bure ye ka pop ka bangile wat ju bure pop wat jule ka nu ka basniu ha khamat jong blei namar adalah dei ka por ka ba ublei un pen pau kan wan ka jing le ran ka basur kai ha ka jing im ka jongi ka ktin jong blei ka ong utang ba phlai ki jing man udan kam ban yo ka ta man sem ban phlai ka jing man ban ngin roy ngin par ha ka jing long ka jing im ka ba kan jaman sem la dangi long ki brei ka ba kho ya khmat jong blei ha ka jing duai le se ka jing shakri blei ka jingi kan long ka barhem ka ba uman sem ba kho jong blei un trei ha ka do not ka jong a ka jong pi ko para bangai be ha utra Jesu kan wan ka jing le ran ha pedeng jingi lada ngi yo ya ka ni ka man sem ka do not ka jong usol haban penkut no e ka ni ka jing kren ngakwa ban ongkum ni ublei jingi udang long ublei ubasensyar udang don ha ka khet ka jing snei ka jong ubenta bat upet ye ka jing long ka jing man jong ka ni ka pertai kom bakal long menta kala dei ka por yangi kumala khot iki parabangai kumala khot iki Israel ki ong lada ki breu jong akin penrit yalade kin yam ki no dah khamat jong blai nga ngan yo sngo na beneng kala dei ka por ka bingin ya duai kham jor ha kini ki sngi ki por ka bamenta ki jingkla na ka por ka bangi i ha kini ki sngi ki por ka bamenta ka jing khot yangi tungin yam ngin ot ha khamat jong blai ubadon bor ubadang sanchar ubayo ilot ya ki e baro ublei unkerku nak benta ke borom jungi tungi nyok benya dawai lang ni ke por haleluya Tuhan Yesus nong penem bakor junga bahap neng ya aingo ime ko kenrat bakor junga Tuhan baham medan bat ngi ha ni ke step bat mi i ngi kum bangilong ku kenrat Yesus ngimla ban buri nak khamat jeme ko pa ngi pau kum bangilong ku men sem bakor junga keren do men sem bakor jeme ko pa keren ye ke do no jungi ko kenrat pengenang la ban syukri khambai ke kerteng ke jeme ko pa try revive ke dok no jengi kopa pen em thamai ke dok no jengi kopa pengin yo ban syakri ya ke kerteng ke jemi ko kenran midang syong ha ka khet ka jing isne ke jemi kopa kta da ka bor jemi ko sim ko jeng ko kenran pen kan ria na ke dok no ka jing kuslai pen kan ria no ke dok no ka jing sarong na ke dok no jengi ban ai bor bengenang la ban syakri kham hai ke kerteng ke jemi Jesu dong pen em ngi ai ngoi ba me mas ngau ya ke jing duai ke jengi ha ka kerteng ke jeng Jesu ngi duai ngi pan amen ublain kurkun mtaka purom ke jemu amen Nyai ngo yo blei na ka banda ka kubor ka bolwan ra hap deng jeng ya ka step ka blei sibon pastor blei na yo ban kerku bat unang yai lor gat lembat pi ba pila ban na yai tre khambha bat ru ya ka banyo ban sim banta ya ka ban sam ya ka tin jong blei na ka ba ka por se go ka por kat bangadang snap bat skor ya ka kubor ya ka bu syakri jong trai lawan ra hap deng jong ya ka step kapan phai ya ka jimut yang berkat jong a ban penwai ya ka ni jing seng ban penkut ya ka rengkat lem bat unong wai siam sim na ka jin wai kabar lais pa khandai po khandai lais pa khandai po khandai chisen ngalawan ut Yesu dapop balakit sia
ngadwai boon map yang rei pediang setia. Hadirin bajing syai kawan ngasiam kadau kalong bagi dang don syu kelai tau basa hapo gendong. Ki arsap menta gidang la bagin buri belai tau. Hendai kesngi bisarkan wan hang ta tekin sapau. Ublei hang ta un satarong ye ki belai tau gendong. Bat ki arsap baro kin lei hagading ka liulong. Ki belai tau gendong to bret no par ye ki. To sar koi par ye ki gendong wat pensa iweiru. Jisu kwa tempel bakoi bat pi la ban syong. Lom da pi bret lut ki belai tau nang tu napo gendong. Ter kajirwai ka balai spa kendai po kendai. Ngini rwai de ka bayeng. Badadin ka jirwai ngan ngop ha ban khot I pastor BP bos ngam ben wan hang ne kmat ban ai ye jing ker ku ban wai ha ga ne jing seng Jisun ngalawan hu Jisu da poplak kya ngaduai baon map ya ga henre deng satya henre ha bajing syai kawan ngasem kadau kalong bagi dang don chuki blei thao basa hapo kendong ki blei thao ha kendong tu bret no paryaki tu sar khot paryaki kendong wat pen sa iweru Jisu kwa temple ba khot ba di la ban shong lem da pi bret lut ki blei thao nang tu na po kendong nga shem ya ki nga bret lut ki ching ke ku ki wan en re shua ki ne ken ban soi tan utur ken san da ching ber nyam ba so sher ke ha nga wan u ong hem la ban em kem ki blei thao ki tu ha po ken dong ki blei thao ha ken dong tu bret no parya ki tu sar khot parya ki ken dong wat ben sa I wei ru Jisu kwa temple ba khot ba di la ban shong lem da pi bret lut ki blei thao nang tu na po ken dong kum ta ki pheu men ta kem dong tan bot sa tia ki shai kha ki por jing ten jo ba kem a job sa tia jing lot ka do ki yo ken no ki pen san ki grandong ka dau ka long ki ri blei thao ki ma ne ha ken dong ki blei thao ha ken dong tu bret no parya ki tu sar khot parya ki ken dong wat pen sa I wei ru Jisu kwa temple ba khot ba pi la ban shong lem da pi bret lut ki blei thao nang tu na po ken dong ki we ha re ki dang ma ka kyat bat ki dang em phala ki we ki pen ngong ya ki breu ban re ban ne ma ki we ki dang it per the e ki kwa ban em sa rong kum ta ki don mar la ki jo ki blei thao ha ken dong ki blei thao ha ken dong tu bret no parya ki tu sar khot parya ki ken dong wat ten sa I wei ru Jisu kwa temple ba khot ba di la ban shong
shep ting ya ki breu kim tu ku jing shi sha kum ta kim so kim men sa tia kum ba re ku ji o ka dao kim tre tre ki ki ne ki ble tha kin dong ki ble tha kin dong tu bre no par ya ki tu sar khut par ya ki kin dong wat ben sa I wei ru chi su kwa temple ba khut ba ti la ba chong em da pi bran lot ki ble tha nam tu na po kin dong bon sin pi yo jing shi tam sat na ki ni ki ble tha kam tam ha ka por ba pi kwa ki che ke ku ba pra ha ba pi ya sat ba ku ble mar we ha ba pi sho bot sit pi shem pi ju ber kha ki ble tha ha ken dong ki ble tha ha ken dong tu bre no par ya ki tu sar khut par ya ki ken dong wat ben sa I wei ru chi su kwa temple ba khut ba ti la ba chong dem da pi bre lot ki ble tha nam tu na po ken dong ben sim jong pi dap da jing dong pem dan jing so ku ble ra bor pi shep ting yo pi shem jing sem pat ba sher khe ben sim ba khut bon sin ya pi u kel li ba u ong en le kun no ya ki ble tha nam tu na po ken dong ki ble tha ha ken dong tu bre no par ya ki tu sar khut par ya ki ken dong wat ben sa I wei ru chi su kwa temple ba khut ba ti la ba chong lam da pi bre lot ki ble tha nam tu na po ken dong ki ar sap men ta ki dang la ba ken bure ble tha en re kas ki bi shar kan wan hang ta ti ken sa pa u ble hang ta on sa tha rong ya ki ble tha ken dong bat ki ar sap pa ro ken le ha ka ding ka le long ki ble tha ha ken dong tu bre ta par ya ki tu sar khut par ya ki ken dong wat den sa I wei ru chi su kwa temple ba khut ba ti la ba chong dem da pi bre lot ki ble tha nam tu na po ken dong Hallelujah, hallelujah. Ngai ngoi me au play bok pa jung yêu ba neng. Ngi don hagane ga jaga kentang ga jome. Ya ga balate knang ban ai ka buram bat ka jing sakri me go krat. Ki jing sakri jung i baro na do bas dang bar hadu ba kojang ka ne ka kentang. Kalau long ka jing sakri ka ba ni don ka jinget ba me pdiang hun ya ka ko tribe melagar ku ke jing ruai ke be yos ngau baro melagar ku ngangai melaju babru ke jing duai ke mi lapan na me mela ai ngi ya ka ku bor ka tin jome ka ba khot ngi bangin rong sekitem jong ka jing ngau ret kajing sarang baro kan du kan waino bakaman sim jong kajing bisni kan yabdu khoj kuma me dwai yo ding dembur baula yap na du kitit ula terkhong
Penterkong yagi mensim basarang bagi nom don benta haka hima jome ablay mela ayu sekri jome bantau yagi jingruai kajingruai ka don haka ka kubor ka ba khot yangi bakiye kiye kikin jabari tam kindu khot haka jingim jungi ko trabi karkhuyo pailang jome un pediang bat un saskor badun le ka ten jome haka bawai no to ai ba ka ching ai ka jong Jesus Christ ba trai jeng e juble pa lambat ka jing slow man sem ba ko ai ba gine lai we blai ken lorn ka lem baru pailang jome baro hang ne lambat ki runga ki ko leng saudang basat lag jong ka ne ka protei kum jo manta bat sud ki bam jo ko Amen, but amen. Hallelujah.